Khotbah Giêsu đang hạ về đã xem chính suốt chính mẹ Shalom Shane kawan lasme dan habega lashe Giêsu aku Giêsu barapinhun ya kami si jonda jingi jingi jingmen bakal Giêsu be ahana Giêsu jinja hanya lawan yang ibun simrakle dengan jiki trong mi atwai yang akan shelene Giêsu tangu Giêsu barapinhun yang kami si jonga jingi jingi jingmen bakal Giêsu be ahana ium kaber tengalati jing siang kimla bendo kiwe kila kala persya Kiliarabe eimu Giêsu aku Giêsu barapinhun ya kami si jonga jingi jingi jingmen bakal Giêsu be ahana Snoba birthday Nakentan yang bidwan Padu jing ai bajong di Yang apelong teman Tangu Giêsu barapinhun ya kami si jonga jingi jingi jingmen bakal Giêsu be ahana tangu Giêsu barapinhun ya kami si jonga jingi jingi jingmen bakal Giêsu be ahana Yang penting ada kedeng berajuk rai balai sepak kendai puar, lai sepak kendai puar. Osgo pula, kan ia ilong jingrai jangan. Osgo pula, jingin nang pendem jangan. Yang rai osgo pula. Snowpla kan yai long jing ruai jonga Snowpla jing ignong bên en yanga Away in the jingling. my way
Such sin penpau kejeng sengu yau belai lampat yangi hagan kesin kebaar kumni menta agak bangin seyok ban sedang no ya kena kejeng seng kebaar nagaliang juga kejeng sama sinat penpau kejeng kot sengau bah kejeng pria sengau bah iway pe iway kat kibala bangedon hagan kapur kejeng sekri kejeng yau belai hakan khidmat aswa begini ya sekhmat dengan kejeng sekri kejeng yau belai in buti khmat belai kejeng duai ya ingu ya me au belai bokpa jengi bah beneng mar kejeng ye jeng snai wa melai alam yengi yau pat ya kan kapur kumne ha ko begin sedang ya kan kejeng seng duai ko kenrat manis snai ka bani alam banta baro kebingin siapan pendap hagan kejeng sekri bagi ke baro kebingin pendap kena long syaka buram blai kejeng me sema blai ke buram ni ai seme kerteng turai jeng Jesus Christ ni doai amen hagan ka por ni sungu kemen sibun ya ka jeng don rangkat jong ki nong sensyar badon buram ki jong ni Shri
Medba Lengdo Lokal MLA Jongka Mairang Constituency, Badairu Minister, Shri Renikton Lengdo Thongkar MLA Jongka Maukerwat, Badi Shri Inongrang MGC Mairang Constituency. Sir Nakaliang Jongka Jingis Yang Samla, Gipriya Snobha, Yapi Haganegapur. Jington Rekat ke Jongpi, ka pensengan yangi kum ke Jingis Yang Samla Sinat, kaya rapru yangi bengis ngau saat kemensim hawa pipi dan rengkat lembat ngi Haganegapur. Ini apa teng hingga jing sekri jing yau play hingga jing ruai ke nembar ke bas sanspan yau pulai. Bat hadin ke nega jing ruai ke malapan baik. Kerpa di Profesor Arnyang lang. Bain pule nega kedin ke jing play. Bat ban buti ya kemadu play hingga jing duai. Utrai ulang sim yangin ya ruai lang. Ban yaro ya ke mensim kalabang. Penjam kekedin penkrau yu nong penim daka bangu. Baro kita khot ke jingruai ke nembar ke basan spa nyau pulai. Utrai ulang usim yang yari wailang Banyaro ya mensimka lapang Benjam kaktin Benkrau ya unong penim daka bangun Uji su usen shan usim jing suk ulong Yang iun ben koit pan alor kaken usyong Ben jam kaktin Ben kraya unong ben em daka bangun Ganjok na gut syakon kahima mautrai Jukut Jesu Christ ai benjam kaktin ben kraya unong ben imdaka akti kaman ublay utrai jongi usyong Abanda pertainan bojong kanong benjam kaktin ben kraya unong ben imdaka bangun so kumen kiriw yen uji suhi unpau Yalam yapi ben shayin bahu latau ki angel kun kin sawashen batu roy blay dole komen Ashwa bangin yo ban pendem lang hoble ki jing duai ngan pensngau keto kene neki kedin ki jong ble ya ki bangi la ban syam naka kitab ki proverb kala nong ka balai kad khot ka bai iwe ka ba ar bat nang ta naka gospel yonis kala nong ka ba khat sao kad khot ka ba khat san bat ka ba khat riu ki kedin jong ble hang ne ki ba ong kum ne ko khun wat klet ya ka ain jonga Henry kadonur jong me tokan sumar ye ki hukum jonga naba ka jing slam kisngi bat ki snem ka jing im bat ka jing suk kin penlang hame ladap hi yanga to sumar ye ki hukum jonga ngaru ngan duai ukpa pe un ai hapi
ya uai pat unong pentengan ba unyo yai sa lem bat phi hala ka arta to blei un kerkhu yakini kitin yakibangila pule hakane ka por tongin pendem lang blei ki jing duai kok pa jongi ubaha beneng long bakhui ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon jong me ha ka khando kumba beneng nyaingu ya me ablei ha kane ka sngi namar ki jing don rengkat ki jong me nyaingu ya me ablei namar ki jing elam ki bastat ki jong me ha ka jing im jongi iwei pa iwei baro mel ai ro hangi ablei ya ka jing ye bat ki jing isne bat kumjur ablei ha kane ka po ya don ha po kane ka jaka ban ya seng lang ya ka kerteng ke jong me rengkat bat kine ki pait lang ya ki ba mela siu spa dala ka jong ka snam halor ulum kalbari kum ta ablei ilawan lengba na kilanti ki bajengai bat ki mana jan ro kumju lengba da ki kor ki bor ngi kerpat akmat jong me ablei bamen ai ka jing sumar ka ba kerpang na ka benta jong iwei pa iwei baro knang bengin light ni ki jingjia ki bas ngosi ya lam ru ablei ya kane ka por ban ai ka jing start bat ka jing shampang nadu ye pastor charman ban penya ya kane ka jing yeseng bat ye kinong ye simbentaru baro bahkan long ka bayai bai ya renti nadu ka basdang hadu ka bakut tokar khuru ablei yangi iwei pa iwei baro hakane ka por haka kerteng jisu ngi duai amen ngi sengau kemenro ba i Shri Mebon Dingdo EAC jongka Eastern West Khasi Hills idon rengkat bat ngi sari piang subhai ki ya kene ko por ko pelai kerpang bani idon rengkat lembat ngi hakane ka por in poi sika wei pat ka benta jongka jing sekri ka jong yo blei ka bangin yo ban lum ye ka jingai ngu ngidon sautuli choir jing seng samla balang pungsaniang standing choir jing seng samla sora presbytery standing choir no pendeng presbytery ber standing choir jongka sinot samla ka jongi ine kina pen kre ban ai ka jing ruai bat hakaju ko por ngin yo ban lum ye ka jing ai ngu bat haden balada ban lum ye ka jing ai ngu ngakarpat yai Reverend AI Karsieng pen sapen kentang ya ke jengai ngu kom ke jengpen kre aswabin lom ke jengai ngu in ya simentalah banir wailang dengan jeng ruai ke sans pa anrupu khandai yublai long ke burom ikam bulale lokon ulapha bayangi wi waila ke kuna waila ke jeng em ke kuna ban siu ke kherdop beneng upli bakin rung kibreu jingruai ke nembar ke ba sanspa nrupo khandai you play long kapuram ki kambulale Jana
jing so gu jisu on shem to yaro ya utrai snapper tei ba ukren to yaro ya utrai hiki ben real shot man to run da jisu ukon sha ukpa ai purom ya bula de kampela ki kam ki bakrau la de a bertei da uru hadonut jinkmen ka yai shlei in kan salong jing pelakang balat on daya ujisu gen yogi arkmat to yaro ya utrai skapertei ba ukren to yaro ya utrai hiki ben real shot man tuan lagu jisu ukon sha ukpa ai burong ya bula de kampela. em kinh qua ấy na na
yêu là nắng roi bình ta Birthday ban kring sa jing jo Gayay terwa Kijing soha bun jadon haka Kung kikun sam langin long at gaba Sudan huaw Magandhap no Kung sing magerhu uthaw Malimut no Yakibange Shalana jingjok pandaw Tukni pati kung lumiyak Kung kibang stat ni basta Menti hubril ikumbabe Henry kalam siya jingjok Tulong pikibaat ka Matayat ko da sumar Pananghap no hagi jing pensyon Please come van tayo try Tiat-tiar jong kungin long Bagin chop it knitik machu try Por hangi untar Kanyang kriuplay ulang kanusa Yaki jing pensyoy ula job shisha Kijing kurwana yung sim ula genta Ganun pasnon usu magendo Yaki jing mam sim treban tukir Kijing mam sim so birthday Ilang jing kijing ubay Sama Krista Kujang ubay Tungin lang sakit ubay Tukni pati kung lumiyak Kung di basta't ni basta Menti hubril ikumbabit Henry kalam siya jingjok Tulong pikibaat ka Matuyat ko da sumar Mananghap no hagi jing pensyon Please kamban kayo tay Kiat-kiar jong umilong Mananchok ikmitik machu try Por hangi untar Lagi jing malahat Yang surgil jing yak Hukay ulang long yara Unak pelai Kung yudan yalhat Rem kising Hukay dalagi uyek Yada Lagi jong uyek Yada Kini, kisi
Gospel trong mi, Shabbat
Pendapisan pila samla jingsneng ipakiken do thala hiyan alakamon bansyom banukpatipin mo mensim da jingsaro ukpati ulaon Kupa tuna ay no kapha balabintahanga nai nganmi kijing snowpa inaaptiyanga samlangalong ngaganadong shadow gerhai ng perwa China ipa sarong Kalawanja kanam siu kabakaw pasyurke Ching chin jar kalap ching sarong kadam kanong Kun sam na ulong ban shong ban rupa umon Ching kerdo ching kan ching shi dong ba ching saja hamka Ching chin jar kalap ching sarong kadam kanong Kun sam na ulong ban shong ban rupa umon Ching kerdo ching kan ching shi dong ba ching saja hamka uyang sa tambarway amanu snow sen hey ilong pajukendu menta kim itu kopa doma yang ngan yin jot nang ngan let shala upa haungan ng trup kopa tomak yang Shaka peng bat bat trong mê ngâm lộc show ba day ban khot ko trong mê ai ngăn lòng đang shak đi trong mê hai yên trong mê đi ngang la chai kuyopi Bayala ukun baca asapa bensim jongku kabu Shanu nidon kusamla ini kisi menta Chai nu play Ilong tan shipon Kin sa trono Kin sa jabaro Ko sang la Tuwan no Shukpa
Tunganya dua. Ngai ngu ya me ablay. Namar ka jing ai ka ba krau ka jama. Shangi ukun ban reu. Ya ka balai ya lau jong kun. Balong ka kuna na ka banta jongi. Leng ba ka ni ka jing kar ku ka jama. Me penlak ru ing ik try. Bangingin mat ya ka jing kar ku leng ba ka ni ka jing im bat ki kam ki ti ka jongi. Leng ba jong ki ngi walam ru agani ka jan met ka bamanta. Ye ka dikajing ai se ka kam ka jong ba. Karku ablay yang i paro. Ki ba leng ba ka ti bas bun ka jong i. Ilai se ka kam ka jong ba. Ba hang nu. Ba ka jing sing samlas not kan penun kam. Ken long na ka banta ka puram ka jong ba. Kerkuru ablay ye kabadai ban pek ban kmi ye ke kampi sateng ka paro ba ka la ban sim kan rat it ya kani kum commission ban penon kam na ka banta ka puram ka jama sim ka di ka pos ngau ka jeng kar karpan ha ka kerteng uji sungipan amen. Kablay Shibun Pastor Karsieng nam ta kicing duai pengentang ini kicing ai ngoblay ku. Ipan pau kicing ai kublay kerpang ya ki sautli ki jingeseng samla ki balai hengi kicing ruai ki sur ki babang rengkat ki kubor ki ban kersan kicing kicing Kublai Shibune ia pi ke jing sing samla balang pung senyang bala aya ka jing ruai hagan ko por standing koyar jong ko sora presbytery aka standing koyar jong ka dong pendeng presbytery bat kum juru ka standing koyar jong sinat sabngi nyimdon AA ban su kuliang ndrai ublai udon laga benta ban pen krau ia pi Pila banang penkrau ya ublay lembagi sur jing ruai ki kubor na ki sur ki rendang ki basiang ki jongpi ublay na yalami ki basa jong jing sekri jongpi ag bap sekri ya ublay da ki jing ruai ki bap pipiyo ban ai hagan ka por ngin poy se kawai pat ka benta kalau mat sngap ka ktin ka jong ublay ngi Sengoron box Shibun akan ekapor by Don Reverend Dr. B.L. Nongbri. Kublai Shibun, Pastor, pila pelaj yang ekapor. Ila pediang sengubhaya pina duk basdang neru berhakan ekapor. Iduwai boblain kurku yang jing penkre jing pibaro. Nagabunta ka jing bsa, yang jing bam bray mensem. Hau paj ba bala siuspa jong ublay ki kun samla ka senat sepngi. Akan ekapor ngin saya sengap yaktien ka jong ublay. Kum ka jing pen kre yen ya ruai ya ka jing ruai ka number ka ba arspa khandai punyau hadin ka jing ruai karpat Pastor Nongbri in sai kubor ktin ka jong blai pedang jongi mensim jong ato pen kentang sai ka boman para turai bo ke jing long khoj ka beneng agado nod balasuai ban sakama lai shawai Wat dasha. Baru kita khot jing ruai arspa khandai pun nyau. Ensim jonga tu pen kentang seika peman par atrai buka jing Jing long rail
Reverend Chairman, Iba Penyan, Yagan Gajing Shakri Blay, Hagan Gajan Meet, Ki Nongkit Kam, Chong Gajing Sing Samla, Chong Gajing Sing Samla Sinat, Barok Away, I Moderator Jongka Sinat, Jogongi, Lembat Ginongkit Kam Jongka Barok. Mepi ki khot bat ki delegates lembar upai lang ubla siuspa ujong ublay. Ngai kublay pi baro hagateng bat yang tam kajong utrai baut nong pen jongi u Jesu Christ. Ngi sukumen ru yagaban yo I kajong don ringkat jongi nong mikmat ki badan burom jongi. Barang sengauru ke ban ai kublay yaki bat kumju ban pa ai kajing kerku kerdo bau blay ublay bit ban syania bat ban syat hapi yang kajing kli unyai don ringkat unyai yailam unyai ai kajing start kajing syampang bat pinla ban ai kajing syakuri ialah kajong gari kajat ban liu bat kajelahi barok away kajing sungu ru yaga balang bat kumju yaga sinat kabah laibit yaga ban syania hanga yaga ban sam yaga ni ketin ka jong ublay lengba jong ni ka jan mit Reverend Chairman pinsya ringa kendiat yaga bangan supin itu ialah di nanganget babun naki parabanget ki badan napo jong ni ka sinat sep ni kala banlong light nagi para pastor di babun napi pimpat itu lanitip syapang jongna lakha yang aga balang Presbyterian Hasmit bat hadu mentang ke kerteng ke jonga kadang don apo jonga te ke balang ke bahap apo jonga lum rap leng Presbytery bat apo jong ke KCP Sinod Pedeng. Henry palat arpusan snem kelalait nadu bakas sinat kebarim kala IT kejing syakri kejonga ia kebangan don hang tei haga John Robert Theological College komunikai bat hakini ki santeli ki snem kum u principal u jongka bat kum tangan shimru ia kini kalat ia keban wanra happy ki para nong syarai ke iet baro naduk ki pastor bagi teman besan juga balang badapi upai lang jong ublay ya gajing kublay naki samla puli ki nong hikai bat ki nong tray jong John Robert Theological College syapi baro ki balong ki try jong kakam kede ki slam ya kaba ki missionary ke iet ke jongi kila seng na do snem ciaja praspa prapunyau bat ki ba ubleu la ibet pan pendangkam ya ka paling ba kini ispa snem ki bala lek no kali ibet pan sei ya ki riu rangba ki long kemi ki long ki rishot ya ka balang ke jong ublei hagan ni ka ri ke jongi hagi jela ki ba marjan na North East India wat shabar jonggari kekam ke jong ublay kelayat seprang gidan palat aspa praputam ki samla puli bani aingu bau ublay udon rengkat uyalam bodo pendam ya kejeng nakam jong ibaro bad kejeng kerpat ya pi ki trai jong akam kalong ma pinjai ken mau yang i kejeng duai bau ublay unang yai kerku ublay unang yai don rengkat bad ublay unang yai penkrau naga benta laga jong ke kerteng. Nginya pai no pat syaga ketien ke jong ublay, banga khot ya pi, yaga ban yo puson lem bat nga, naga siti upol syakinong Philippine. Naklenong ke baar, bat kat khot ke banyau ter-ter ke baong, Henry kita ki ki balalong kacing mentoy yanga yakini ngala nyau kacing du naga benta ukres
Hoot sisaken ban nga nyew ki baro bagi long ke jing du nakabenta ke jing bahakor tam jong ke jing yap ke jing bahakor tam jong ke jing tip yau Kris Jisu ubau trai jong nga nakabenta jong nga du no ki baro ban nga nyew senrum ki nang bangan yo yau Kris bat ba on syam yang hau ubomdan ka hok ka jongahi kataken kabana ka hukum henry kata kabada ka jinget ha ukres ka hok kabana ublay da ka jinget nginya pendem ha ka jing duai ngiaingu yame au blay bat kupa jongi uba beneng bamela ai biang halau jong upai lang ujong me yang ke por ke kentang bangin yo bantai ya ke duan ya ke ban aingu ya ke ban yero pat pen krau ya ke teng ke em ke jong me ngaingu au blay ba men bang idang long ke pop melapa iro jong ukun ba i tap men si mo jong me Jesus Christ bada ka jing yam ke jong u halo jong ka ding pna melapan long ngi ke bit dor ban long ki khun ki jong me ngai nguru au blay ba wat up deng ki jing tlot ki ba bon ki ba don na ka jing em ka jong ni henry ne bit ban khot yang i kumbang i long bat ban te ye ka ni ka duan lem bat ki pop ki ba don na ka jing em ka jong ni lem ba ki jing tlot ki ba don na ka jing em ka jong ni lem ki jing jau umat ki jing bagi jing le ba don ka jing em jing ba bon ki khon ki jong me hen ring i wan ki ban yo sngo thamai ba ka kti ka bala mong ka jong me ka kti ka ba don bo jong me ko pa kan bathat no i ki gentry ki ba te ba khom ya ka jing em ka jong ni kan nyat no i ki umat ba kan sop span ki do nut ki bala pait na ka jing em jing ki khon samla ba ni ka pe yin ka jong ni bat sa sin ngan yo ngeu bak an sait khoi no par ya ki pop bat ya ki light ki let ki jongi simti thamai lo jong shakri over rit u jong ma bat ai bi ki baro i bolo yo e ban pusan kin long bala penjanai daga kti blai ki jong ma ngai ngo mi yo ngeu ni jing duai ki jongi bang ipan ya ka tung try but no pen em ni Jesus Christ amen. Kene ka benta jong ne ka ktien ka jong ublay ya ka bangila yo ya ka ban puli hakani ka por kadai ya ka ba la tho the way ne ki shakri ka jong ublay u apostol Paul ubangi baro ngitep ya ka jing yait lenti ka jong uba sisin ulalong unong syun uba krautam jong kabalang bat ubay gisgi jong gijinglong samla ka jong kumu samla ubadon ka jingkit kli hala ka jong kari ka ba udon bada pedeng la ka jong ka jaj benriu henry udon ru ya kata ka jing ngautu bagani ka jinget yaga bau Jisu ulayalam bat yaga bagi senran ki jong kilayalam kalau long persyak yaga jinget jong ri ka bau don lani yaga jong sngo thu jong kita ki nong ikai lani ki rangma lengdo ki balong ki nong yalam bat ki nong ikai ki jong bat ong ngani ka tien ka jong blay kalau ya thu baula don ya kata ka jing trang lani ya kata ka dok nut mau bat kata ka nationalism lani ka jing it ya ka jong ka ba krau hadu kata bat kum ta bau yo i ha ka wei ka ski balalen them mau yo Stephen wei na ki para samla ha kata ka nongba ka bau don wada pedeng bau yo ngeu ya ka jing ut ba ka jing lenyar ka jong Stephen wada bau yo i dal ka jong khmat
ya ka snam ka batuj na ka kli bani ki wei pat ki benta juga khot met ka jong u henrei ka ni kam sham la pen jem mi ka do nut ka jong u kam sham la pen dam mi ka jing isi la ni ka jing shun ka jong u ya ka balang kristam henrei ka ba ula yo men sim na ka jing jia ka long ba ula let shiki rangba lendo baru la ong banga ngakwa ban le ya ka ju ka ei ka pile yo Stephen ngakwa ban le ya ka ju badong aibor yang bangan le sa Damascus ya ka ban kem ya ka ban pensitom bat ya ka ban penyam ya ki Kristan ni ka tien ka jong blai ki thu ki kam jo ki apostol ka nong bakhandai ka khot ka balai ter bausol ulaya shem markhmat bat ukris bada kata ka jing shem an supen lengkot ya ka laong baulo yo i ya ka bor bat ko burom ka jong ukris bat la pen shisha hau bai ka ka ba ki senran ke la yalap bat ya ka ka ba ulai yo sneu la pen skem da kata ka jing yo i pau ka jong ka baulo ya shem markhmat bat ukris bat yo i ya ka burom ka jong bat kata kajing Yeshem kalapan kalat mai ya kajing mut kajing perkat bat ya kajing im kajing bat kabami kalong baula ong ya Kris ayu memon yanga banle bat kumtala ong bau trai jing Yesus Kris lopa ayu ya kaban long uta usenran uban ya lam ya ka gospel hapdeng jong ki centil bada kata kajing yait lenti ke jong uneu samlang isem nagata kajing kendu ke markhmat ke jong badu kres ulanang yo ya kata kajing sutu ke bajeliu ya kata kajing yam ke jong ukres halo jong kading pna bat ya kajing im ke ba ukres ula im menba udang don nasla jong kan pertai ya ka bala pen skem bat pen janai daga ta ka burom ka baulala ya ka ban yoi markhmat ha ka jing shem ka jong halenti sya Damascus bat ka bami nang ni kala pen long yo ban ong ya kini ki kentin ya ka bangala puli khmat jong pi henrei kita ke ke long ka jing mentoy nga ya ki ngala nyau ka jing du nakabenta ukres badalol chong ni ka benta an keren ye ki lai tali ki phang ke bami naga jing im ka jong uniu apostol Paul bat ka phang ka ban ningkong ya ka bangi ngila yo i hakani ka benta jong ni ka tin ka jong ublai kalong ya ka jing it ka jong apostol Paul ya ukres bahadin baulai Yeshem bahadin baulai kendu bahadin bau trai jengi Jesus Christ ula pensutu lengba kata ka jengi Yeshem magalenti sa Damascus haga baula pen pau ila ka jong ka burom ka ba mi ka long ba omtang ba apostol Paul ula la ikaban pensyong dor hadu katno ukres ula i ya hadu katno ka dor jong ka ding pna yaga ba Jisu ula kiu halo jongka haga bola sya ya ban sana ri kiti ya gi jat haga bola sya ban dong ya krong bat phong ya pan singat sya kilong ka dor ka ba krau tam haga jing im ka jong apostol Paul ka ba penlong ya ka ban ong baka ding pna hagi krik ban hagi jiu ka long ka jing ibit henrei hangi ki bala siuspa hangi ki balanget kalong gebor ka jong ublay habau perkam i ka jing ie ka bapau halo jong ka ding pna wong ngam kwa su bantip ye ki like no tang ya ukris balasa narpna bat ya ka basa jong ka jing im ka jong u kalong ba ula IT bat ai lot ya ga jing it ga ba janai ga ba udon na ga benta jong ukres ha ge jing yelap ba ga jing tu kana na ga por
Kiba bun nangi bat kumju manga ngaju kren kambun sin ya ga jing iit ga jong ublay. Ya ga jing iit ga jong ublay ka baleng ba jong ukres. Henry ka bang yo i nang kong hakan ka jing im ga jong apostol Paul. Bahadin ba ulas nguthu ya ga jing iit ka ba kraw ga jong ublay. Henry ka ba apostol Paul upen pa ba uban hang ni pat kalong ya ga wei ka benta ka ba kongsan. Bat kata kalong ya kacing dawa ka jong ublay. Bakita ki belamat ya kacing iit ka jong ukres. Lengba kacing yam ka jong u halol jong ka ding pna. Hiru ki day ya kaban iit ya ublay. Ya utrai jong i Jesus Christ. Ubala IT ya la ka jong kacing im naga benta jong i. Patkum tangi Shem haka gospel ka jong Matius. Kalau nong ka bakat ar ka khot ka balai pau. Ya ka bau Jisu ulaban ya ka ai ka bangina Shem ha kitab Deuteronomy kalau nong ka ben riu ka khot ka besan. Bat kata kalong halol jong ni ka hukum. Ka bau laong men it yau trai ublay jong me. Daga do nuot jong me barok. Bada mensim, bada ka mensim jong me baro, bada ka jingmut jong me baro, bada ka bor jong me baro, kaniken ka hukum ka ba kongsan. Bat kumta hakani ka por, ka bakwa ban na preng jong pigi kon samla bat ki banget. Ngi baro i badon na po jong ka lempung, idai kita ki kon ya ki balamat i ka jing iit ka jong ublay. Kibalatip kumno ba ukres ulaba ya kading pna na Jerusalem sa ulom Calvary. Kibalatip ba Jisu ulapong ya kapansngiat bat balasya sanar bat baula IT la ka jong ka jing im na kabenta jongi. Henry ka ka jing iit ka jong ublay ya ki kun ka jong u kidon na ka yakapta ka bangi ong ka covenantal foundation. Lani ka jing iit ka bala pensyong nongrim. Ka jing iit ka bala pensyong nongrim. Ha kata ka covenant. Lani ka cutang. Bat mangi kom ki kun ka bala sius pa. Ngidai kita gidkhot. Lani ki kun chong kata ka cutang ka batmai. Bat nata ka daw ngin pet habangi puli ya ka siti ka benengkong sa kinong korin kalunong nga bakat way kat khot ka baalpusan ka ktien ka jong ublay ka ong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamay dakas nam ka jonga para gospel ka jong Lukas kalunong bapua kat khot baalpaw ka ong kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamay dakas nam jonga ya ka baon sa the no na kabenta jongpi. Kabang iyo iyang ni kalong baka ni kajing iit, kajong ublay, lengbao, kris, halo jo kading pna. Katon na ka, yagata ka covenantal foundation, lani ka bala pensyong nongrim, hakata ka jutang kabatmay. Kabaw ublay, ulayate, bat ngi, kikon samla kantay bat senrang, langi la jot, langi la rem. Henry halo jo kading pna, kabneng, lengbao, kris, kala jit ya ka bante ya ka jutang ka batmai bat pi bat kumtang ilong ki kun chong ka jutang ka ba im henai ki don altali ki pang lani ki dimension na ka jutang ka wei ka long ka jing iit ka jong ublay ya ki kun benri wasla jing na patay bat ka ba arpat ka ba ka jutang ka dawa ka long kajing iit chong kita ke bala sius pa yau blay ya ka bangala puliru ani opor naga gospel ka jong Marcos kat a laipau ka bau blay udawa baru ang bamen iit yau try wau blay jong me daga do nu jong me baro badaga men sim jong me baro badaga jingmut jong me baro badaga bo jong me baro kan niken ka hukum ka bakong san. Pada bangi pai siya ka jing im ka jong uniu samla.
Sol ubang tip hadin ang nagakatin ka jong ublay kumupol. Bahadin baula pediang ya ukres. Hadin baula puson ya gajing ya gajing yam bat ya ka ka ba ukres ula penpau halol jong ka ding pna. Ula IT yala ka jong gajing bat kata kalong daga jingmut gajing perkat. Daga bor bat daga do nut barok. Kaba penlong ya ban ong bayanga ban kalong ukres bat ban yam kacing mentoy kain. Bat kaba mi nang ta kalong ba kaba sa jong kacing ka jong kala fokus nanti kala pai bet tang sa kawai kapang bat kata kalong ya kaban pendon burom ya ukres. Bat kum tahu uang nganyau dau talai ki baro. Kiba mensua ngala nyau ki bakilong ki bakodor. Kiba mensua ngala nyau ki bakidai ban long ki bangadai ki ban yo aga jing ga jonga. Henry menta bang ala priang yo kres. Ngala yo aga jing krau jong ga jing ga jong uang. Nganyau dau talalot ki baro. Tang bangan yo ban itu ban yo ban yaslok agata jeng syak sitom ga jong pat kum tang yo bawa pol bagata ka jing ka ba ulak rem syapang ukres kamsyam lakut tangkum ka jing lam ka ba mi na ka sentur ga jong kamsyam lakut tangkum ka jing tho ka ba mi na ukulom mo jong henai ka ni ka tin ga jong blai ga tu baula step bat mit ya kaban penpau ya kan ka jing ka jong yau blai da ka jing syakri ka jong da ka jing IT lut ka jong hadu ka jing yap hiken bat ki kon samla ki be ki be hakan ka spa snem ka ba menta kalong kapor ka ba hadu kata ngiem hakata ka juk kabangi ong bala saindur yang dagata ka globalization kibadon hakala ka jong ka gospel kaban penrung hangi iway pa iway yagata ka mensim kaban hikai yang banwat tangya ki jong gani ka perthai ban yo bat ban don tang ye ki jong ni ka perthai ka bengi ong kata ka materialism bat kada hikai ru yang bangin da mani blay ka bat bangin dale ki baro ki lat ba ki lenti tang ban yo ya kata nolor kata ngi imru ka por bakadon ke jing at plung haka perthai baro ka wei lakalong katma hapdeng ka way gari bat ka way gari bat nimtip baka no ka por kala abalong makatma ba kabalay kan jia hakani ka perthai bat kini giri gi ong lakalong gari Rusia lakalong gari Amerika ki don ki tiar tma haka balada ki pendon kam kala banlong bon om don shu ki jing tau ki ba hasla chong ka perthai ngidon ru haka por hakaba kajingduk bagajing kerdu kalen shop yo babon bat kata kap lani ka khara ya padang ubaduk bat ubarius pa kalanang yar nakoy gapor siya kaway gapor bat shu ki kot kubor ki social media ki thu engi bangi imlu kapor bak jing hiar jong along briu man briu yaga bak ktien jong blai ko ong ba usoitan ko musing urak kerhu ya sharum chaneng yaga ban ngut no yaki ban ngi kumbagani galajia hagani gari ka jongi ngi imru ka por bi kon samla lembub yaki dagata ka explosion jong data ka information technology ki social media bat kita ki visual realities ki ba saindur ya ka jingmut jing berkat
bat ya ki jing im ga jongi bat kini barok ki dawa ya ga jing it na ga jing im jong wei pa wei lani ka wei pa ka wei ka kun samla ka lei long spa ka dawa ba pin mane blei ba pin ai met ban men siem tang ya ka ki jing ngau ba ki ba ka ta philosophy jong epicurean ka ong eat, drink, and be merry, for tomorrow we die. Kadawa, yakabor, bay kajing iit, kajong ibaro. Bat kini media kabangi don kiti kajong iru, kidawa, yakajing iit, kajong i. Bangin penelut yakapor, bangin penelut yakaspa, hapo jongki. Henry kini kakitin kajong ublay kajing im, kajong apostol, kadawa, hani kajan mit. Bakampat biang tang mengintip dan ingin mat ika jing it ka jong ublay. Henry akan ika ya berkapor ika bangingi im. Ublay uang adon kam ya kata ka jing it ka jong pi. Ya u. Baru ublay upen siang iki kon samla hapo ala ka jong ka sinat. Hadu kamno ngi la it ya ublay. Daka do nut ka jongi. Daka jing mut ka jongi. Daka jing perkat ka jongi. Kani ka jingkeli kamlong tangi pi ki prabanget kalong yangi ki nong syarai ki bahap banai jingken hakmat jong ublay la ngila iik yau tau blokot yangi syakakam daga dok nut ka jongi baro dagi jingmut cemperkat jongi baro bat daki kam ki jongi baro lani on syem bahabala tenjuk bangi don kajing duna. Nei ai bakane ka jing im go jong pasal Paul. Kabau khot yang ini ka por kalong ya pi ki khon samla. Ba pin pen pau ba pin ai ya ka jing it ka jong pi shau blai. Ku khon ong kitab perbeb ai pianga ya ka dok nut ka jong pi. Usoitan ru kwa ya kaban shim ni ka dok nut ka chong pi henry ka ting jong blai ka ong bau blai wong wo khun tu ai pianga ya ka dok nut ka chong pi bat abaka ni ka jing it ka chong ubala sius pa ka ya shem bat ka jing it ka jong ublai kat kum ka nong rim chong ka ni ka jutang ka bathamai ka ba mi ka long baka balang kan pen kha yaki khon samla kiba kum u apostol Paul ki khon samla kiba kum u Chedrak u Meshak pada Abednego kibala ban yang scam mapadeng kajing tencu kibala ban long kam lu bat kajing syai hasla jangan berthai kibala ban ai ka por ka jongki ya ka ban yalap ya ka ktien ka jong blai kibala ban ai ya ka jing em ka jongki bat ka jing don ka jongki ya ka ban kershan ya ka kam ka jong blai kabenta ka baar ya bang ipa bang yoi leng bang ka ktien ka jong blai bat ka jing em ka jong apostol Paul kalong ka jing len ladi ka jing len ladi lani kata ka self denial bat bang kren yang bahang ni ka jing len ladi long bang la shem nengkong yaka ha ka jing em ka jong try bat unong pen em jongi uji sukres bat bang puli ya kini ka benta ka baar haka siti Paul syakinong Filipi hang tu Paul ula yathu manu balalong ka nuksa ka ba u ula but ya ka ban lenno yaladi haka jing im bat haka jing syakri ka jong u Paul ula tho siki Filipi haka lenong ka baar ka khot ka santar kel uang tuyo ya kan ka jingmut api kabala long ru hau Christ Jisu uba haba ula long hakadur ka jong ublay syam la nyau ya ban bat ka ban long marengkat bat ublay henry ula pensudai ladi udah syem ya ka dur merau haba ula jialong haka jing serjim kibriu habala syem ya hagaru kom ubriu ula le rit iladi
habala jialong ubakok ngu wat hadu ke jingyap ha oj ke jingyam ke ding penaken. Baru por hang ni hak bau kwa ban khot yagi prabanget ke badan ka balang ha Philippines. Bahaba pilap pediang ya ukres kum unong penem ujong pi. Uang kabasa talong bangi ham ban len yiladi. Wei pa wei sunran ubla buat ya ukres kilahap iga ban len yiladi. Ban ba ya gading pna bat ban bud ya ukres. Bat kum tangi yo i bahangani upo ubla pen i ya kata ka model. Bakumno bau Jisu haba wan ya ban pendep ya ka mission syakani ka pertai. Syam lawan hakadur lani haka burom kumu patsha joka himarum banyo ya ka burom bat ya ka recognition nagani ka pertai. Henry ula jiet ya ka sing oj. Ula pen sudai ladi nata ka burom joka beneng ben ka bor ka jong blai bat ban penyaran kat baru kuan benriu leng baka jengka ya u hakata ka sing oj ya Bethlehem Judea. Bat on sya'ru ban penyap ya u halol jong ka ding pna. Bat kani ka bangi yo i kalong kumno bau Chris ula bu ya kata ka self denial kum ka principle haka jing tray mission ka jong u ban pendep ya ka hukum ka jong u blai. Baru apostol poru ula shim ya kani ka bau Chris ula le bat ula ong baru ula ong bangan yo itu yo u bat ya ka bor ka jing mipat jong u bat ya ka jing selok ka jing sya jong u haba pensejim yang ha kata ka jing kata ka jing yap ka jong u. Baru try jong Yesus Kristus tang bau la le lani ula penpau yang ni ka jing len la di da ka jong ka jing im. Henry kita ki bala buat yo u. Lani kita yang bau la khot syakakam. Ula dawaru naki ya ka ju. Bat kum tangi Shem hakani ka ktien ka jong ublai hak gospel ka jong Matius kelenong bekat riu kat khot ka alpsau ka ong lada unoru uman banwan nadien jonga ai un len yaladi bat un ra ya ka dien pna bat un but yanga kani ya ka dai ya ka bau try jongi ucis kres u lakren bau unu beman ban but yanga ai un len yaladi un ba yaga ding pna bat un but yanga ngastunat iga ban yathu api yaga jing im ga jong wei usam larang ba uni umdei negari mingi ngai dei khun samla ubakan negari ga jongi kala penmi barga kerteng ga jong uni usamla kalong urai bhajur jarwa. Udai ukurim jong ikong takemon majau. Ibalong ikun nengkong jong urabren dorka. Haus nam kat praspa kendai punyo. Lalong uta usop inspector of school. Hapo kajing sensyar jong ke sorkar dokli. Kamu udon haka position ke bakrau. Ulong sahib sorkar ubakari bakajat benriu ke pet syau uim makajing im ke basuk bat ke badap karhai Henry haka wei na kajing yaseng ula yok sengau ya kajing kerpat bat ya kajing don kam ban yalap ya ke gospel syari lusai kabah kata kepor kadang day ke ri kadang don na pedeng kajing dong kadang long gari ka ba jenga ya ko to por nakan gari kasi ka ba iit ka jongi Henry ki ba ompat don ki ba pediang ya ukres kum unong penem u jongki bat kum ta ula ya thu ha ka yin ka jong u bangan resign no nang ni ka kam bat bangan let kum missionary syatai syari rusai utang mama jong u ula khot ya wei Dr. Bengali Basa ang tayang makhar baulaong banwan eksamen yo
banyak keren bat u yo ba ulak tak kli lani kala don gajing duna haka buat perkat Henry utau Dr. Bengkali ula pensisha ba kamdan kanu gajing duna bat ba uni samla rang ba ula rai da gajing snutu ka basai lambat ka kurim gajong u ikong takemon majau paru snem kat praspa khandai punyau ma u lambat Reverend di John sibawan na reveals kilaya syam hangtai hasil syar bat kilaya kiu da gajat ban poi syakitigi rilum hangtai hari lusai ulalong na pedeng kinong yalam ke banengkong hakatu gari pedeng ki lusai ki bangitip menta kum ki miso pada pedeng ki khasiru ki balek bela bat letrei syakatu ka jaka da kajing yalam jong ka sarkar dokli henai ka ktien ka jong blai ka yathu bahdian balawan bun ki missionary na katukari na reveals ki batrei hal tayari lusai u lagut jengmut banwan pai no syala ka jong kari bat undala poi hangni hari kasi syam lahun ya ban trei pat hakini ki jaka ki basuk dan ya kapsor ula kerpat ya ki sahab missionary wong pa yanga syari boy kabah kata kepor kade gari kabala kham blen shop daga jingpang malaria bawat ki missionary ru kim don ke ying missionary boy ki shulen ya kaban yalam ki shulen iban penbaptis bat lajuan paino henrai unu samla trairi wong ngan lek bat ngan song du akatu ka jaka wat apdeng ke jingpang bat ke jing sitom bat kum tau la lek barabolo im katukan isnem usyam ba tang daga jing yalap kambiang ki mensiam ki bokodor ki badon naga temri boy kila syak sitom sibun naga niga jingpang ki babun bat kumta uni usamla rang ba ubahadin ba ka assembly kala dep ordin ye u ausnem cheta ka nais pak sau banlong u pastor kan niga thang ulaong don kam ba kan niga jaka kan yo yaunong sumar lani unong penkia bat kum tau snem jajal spa khandai laong ba ulami nagadiga ri ka jongi dala ka jong bejinglut bat ula lek syari bilat daga jing temu ban lek syari Amerika ban lek puli doktor bat ban pai biang ban syakri ya ka temri boy henry ndaw la poi hari bilat ka balang kemi ka bat ya u bat kala kalsyan bon yo ya kata jing puli hangatai hari wheels kata medical training ka batang kendiat snem bat men ba udon na katukari la ong bula ya na kli syakjat jong hari wheels ya ka ban yalap ya ka gospel bat ka wei na kata jing syang jong u hangatai hari wheels ula kendu ya tau David Lloyd George ubalong ha kata ka por u chancellor u British chancellor jong kata ka exchequer baru balong ru hadin u prime minister jogari bilat bat abola yathu ya u baga khun nengkong ka jong u ka kwa ya ka bible preng uni u David Lloyd George ula ai ya kata ka bible bula tho yang ni kentin to a little maidens in the hill of Cassia this copy of the greatest books the world has ever seen baru san kan nyau tarik wakos kat kendai spa shipau uni urang ba ulawan pai bat enda ula poi ula lit pai biang syari boy syam la penlong bakata ka jing start bakata ka jing syampang ka jong u kan long ta atiar ka mai spa tang na ka mentala ka jong ka ying bat ka jing im ka jong u henry ula penon kam ya ka banlong ka jing kerku ya ki mensim ki ba kodor baru blai ya ka badiang hun ula shimno ya u haka laiterik Fabricia jak handai spa kat sau bala tep don burom yo uang thi hau lum jing tep jong ka balang ham maurong henry la suit rong siar ya ka jing im ba ka history jo ka balang ka jongi hari kasi jantia namba don uni usamla u bala nyau dau thalalot ya ki ei baro namar ka jing id kajong u yau kres namar kajing id kajong u yau kres bat
ladadon ke ai kabak krautam kabak balang ke jongi ke don kam magani kasi kabak ri ke jongi ke don kam magani kasi kalong iki kon samla kentei bat shenrang kiban len no yeladi kiban ba ia ka ding pna bat ban but ya ukres lapidon hagi school ki college bat ki university haga jing puli ka jongpi lapidon na pedeng ki lok ki jor baka peer pressures kabadawana pi ban ya imlang bat kani ka pertai ban ya konsumlang bat kani ka pertai ban ya ngoplang ka jing snowba bat ka jing kwa brai jo kado haga jing di buat ki bathala bat ka jing buat spa bat ki wei ki kam ki bakani ka pertai ka dawana pi Henry kan ke tien ke jong ublay lengba wapsol pol ko ong bangin len no yaladi bangin jit ya ukres bangin ong nyau thala lot ya kini ke baro tang ban yo ban itu ya ukres ublayam na kabenta jongi halor jong kading pna bat ruban ba ya kading pna Resulaong balem dang ila ban ba ya gading pna ngimla ban long ki senran ki jong u bat ban ba ya gading pna bat ban buot yo kres kamut bapinya lek puli pastor kamut yo bipin ra ya gading ka bible ban yang ni lat ki jong ni snong baginong ba ji ban yalap Henry ban ba ya gading pna bat ban yalap bat ban buot yo kres kalau hanu kan no ka jaka ka bapidon lakalong kung ginong sensyar pait ba ban but ya kajing hikai hakaban syakri hok hakaban le hok hakaban pendop hok ya kata ka bau blay ula syania api lakan nuku profession ka bapidon lakalong kum ki bureaucrats ban ba ya kading pna kalong mapin le hok kat kum kajing dawa changan ka ktien ka jong blay Kabami nang takalong bakin mi kijing elek persya kin mi kijing syak ben kin mi ya kijing syak pen sitom Henry kijing khot kalong ban ba ya kading pna kum ki Kristan hap deng kalawar ding udan uwe rang ba habong lai syongkai bat ong men bang idon hang ti ha Bangalore utau rang ba uday nang jela ka jongi ubawan on deputation Hendai udai usamla udai rangba ubala IT la ka jong nging im mau kres. Baru pastor ruang kalong ka hadu kata-kata. Bangan im hok ban le hok ban trei hok hakani ka sistem ka bangadon. Bat namar bang le hok im hok bat ya hok. Ka bami kalong bangam syam la yo ka jing yaro. Ngam syam la yo ka certificate of appreciation. Henry bonsin. Kadai ka jing syak kento kajing syak kren ben bat kajing syak ban ben hakata ke sistem ke bangang don baru jisu khot ru yangi bangin ba ya ka din pna haga jing im ke baman laksi lakalong tangkum kinong belasi nisnusi bangin ipor ke bangin im kumpala ong ni pastor menne bagan ni ka ri tip riu tip lay bakata ka hok kala pet no syaklau. Bat kadika kamram ga jongi kungi khon Kristan. Saisi sin pat. Jaga banwan ra kum kam lo joka perthai kum ka jing syai joka perthai. Daga baba i gading pna ga jo Kris. Bangin yo i biang. Ya ka hok bakan sensyar light lut. Haga ni ga ri ka ba i ga jongi. Compare ring berit lani gide ge bakrau lani ka tin ka jong blai ka dawa nangi ka ding pna ka jong Kris ka dawa nangi bat kalong ka basu tenat ya ka bangan yothu ha pedeng jong pi ya ka wei ka jing shisha ka bami na ukulom jong ukta obangi ong father of the nation umatama kandi syam la pedeng ya Kris kum unong pen im ujong u Henry ula puli ya kan New Testament. Bat kalau don kebenta ke bakrau ban saindur ya ka jing im ka jong u. Pada ka wain ko kot kubor ka belo penmi
hakapor ka badang khluit ba ka jing ki lai lut haus nem sia jar khandai spa lai pu khandai hakata ka kot khubor ka ba uju penmi ka bangi tip kum ka hari jan ngala yo ban puli yakini ki kentir ki bola tho nangnu ularing mensin ban sya ya ka jing sya shitom ban sya ya ka jing sya kren ben kum unong yalam lai lut naga bentakari India ula syak sitom naga jik pen sitom jong kita ki dok li ula syak kren benru halaki jong ki parari ki bom syam la yahap bat ka principle ga jong u henrei ula tho bakata ka jing im ka jing ikai bat ka jing yalap ka jong u ban penyo ya kata ka jing ki lai lut om da ka snam om da ka jing yele don bol ni ka violence Henry da kata jingki like Lord ka ba klempen mi Islam ni kata ka non violent movement ulay tu kumni. The example of Jesus suffering is a factor in the composition of my undying faith in non-violence, which rule all my action, worldly and temporal. Wong kanuksa chong ga ching sya sitom ga jong ukres kadai ka dauba kabala saindur ya kata ka jinget ka bak omla ban penki halol chong kata ka jing yaki light lord ka bak klempen mi Islam bat kabala saindur bat yalam ya ki kam gi jonga baro ki bahakan ni ka perthai wong apen syong nongrim haka suffering of Christ. Haka jing syak si tom ke jong Christ. Halor jong ka ding pena. Bahkan day ka model. Balada kari India kari ban yo ka jing light load. Kani ka day ka lenti. Ka jing syak si tom kumbau Christ ula syak si tom. Wat apa yang ka jing perta na kaliang persyak ka baong. Give me blood and I will give you freedom. Now Sahib Chandra Bose Henry Kandi ula jit. Ban syania hakan ka principle ka baka dingpna kalapan pau lengba jong ukres ban ka challenging ki kon samla hakan ki si kalong lada uni obam pat pediang ya ukres kumunong penem mo jong u unut ban syania tali ya katakan national movement haka jingelam nga jong u ban pensyong nongrem haka suffering of Christ lari ka jing syak sitom nga jong ukres hatu balaiken bagi samla Kristan kimnut banle ya keju balai bagi samla Kristan kimdan ka jing shlor ya ka banle ya keju lakalong ka sensyar kadal lakalong ki kam seng balang ka bangitrei lakalong ka jing yalap ya ka gospel lakalong ka jing syakri ka man la kasi banong bagan ka suffering of Christ ka ding pna kandai maka ka modal ya ka jingim ka jongi ya ka jing trei ka jongi bat kata lada kala jia kumta ka bami kalong bon sandu thmai ya ka ri ka jongi penlengo kari ka banyo pau naga sispa kinong syong snong kidi Kristan penlengo kari ka belajan sispa naga sispa hamisoram kidi Kristan penlengo baga jalan nagalan ka ba sispa naga sispa kidi Kristan kidi jela ki ba pot nadong syadong kesensyar kadal ka ba pot keimlang salang ka ba pot bat ka bala hiarlut hakiliang barok wat apa barok kila priang mio kres nama ngilong kita kiba ukres wong kiba klem kading pna nama ba hagini ki jelang ga jongi kala banlong baduna kita kiba nut ban shim ban len ya ladi ban ba ya kading pna bat but ya ukres kiba ngej kumbang ngej ukan di my unflinching faith on the suffering of Christ. Bahkan long maka model. Lada kata kamlong, lada ka suffering lan ka jing syai tomo Christ barka ding pena tundai ka model, ka jing pot kanang kraw, lakat no bon ki kon Kristan kinang kraw hagan ni gari ka jongi. Aingu
ban ngi duai bau belai un sei ki kun samla kan thei bat chen rang ki ban len yaladi ki ban ba yaga ding pna bat ki ban but yau kres kabalai bat kabakat du ki samla ki basyania hau kres ki samla ki basyania hau kres ban ngi i yakani hakaching im kachong uni uapsol Paul yang aban im kalong ukres bat ban yam kalong kaching mentoy ken pada kitab Probeb kenang balai kat kebesan ka om tungej hau trai dalaga dok nut barok bat wat syania halaga jong kaching syempang Norway sam gerendang basap pun ri kat kong ong ublay ulong kacakari berka bor jongi kacing yaram bahajan nama katangan om syaptin laga kelaga kendau berwat lapen ki ikisun ya ka ha kiduriau bani syemru haki kitab ke jong wi sayang kelenong ke ba sau peu berkat khot ke balai peu ong wat ki samla kin snow white bat kin snow tight bat ki rang samla kin kelon khot henrei kita ki ba ap khmi yau trai kin pen thamai bol kin her che drong da ka tham nyang kom ka pukni kin mare ba kin om so tight kin yai bat kin om snow white wa so po hadin bola pediang ya ukres kita baro ki bela julong ki nong yalam ki jong u ki rang ba leng do ki la kalalong ki nong shun ki jong u ki bawat ki ban kem bar ki ban pensitom yu kai marum bar ki an ki jong ka ki lalong ki atir ki ba ap ya ka ban ken bishar bar ki ban set bendi bala penon kamru ya ki hadu ban long ka dau jong ka jing yap ka jong u henrei wapsapol ula jit ya kaban syania namaru perta baru pen bena ban pen yaklat yang naga cing it gajong ukres la kalong gajing bendi la kalong gajing yap la kalong gajing duk la ni gajing kerdu ula jit ya kaban syania au kres namau ong bau mare syakata katong haka bakapan sengat ka ap yo ban penyaklat yang naga cing i ke jong ukres pada kini ketin ke jong ublay udan uwe usamla ubang ajus ngau i ya kaban pai sya u naga por sya kapor baru tahu samla udai u Joseph ubang yo i ba udai mo u kanuksa kabat janai bangin lap u samla ubala syania hau blay baru ni Joseph abangi puli kelenong basau puai ngin syem bau paru wong nila ban syem ya ubri ubakat uni ubasyong umensim ublay hau kani ka certificate kani ka ai dau paru ubakli du jong ka hima Egypt banaka wei pat ka jingai naka wei pat ka hima baru Joseph udai tang merau bau yang Ahmad jong Henry Hakmat jong kita ki kabinet ki badon Hakmat jong ta ka dorbar ka bakrau ulapen bena bau ni udai usamla haka bau mensim jong ublay usyang kamu layo ka certificate of appreciation na ka bor ka bakhli do bala thung yu ban long prime minister halor jongari Egypt kejingkeli kami kumno uni usamla upoi syakani ka kardan nakabakum katu ke history jong ke jing im ba syam lamat wat ya ke jing it na lagi jong ki men bar ki para ulamat ya kata lawar ding nadu krempeyin la bread ya usya ka liu lep da ki men bar ki para ke jong u la dino ya u sya ka ying jong Potifar im hong ya hok bat le hok ha ka ying jong Potifar Henry ka mi galong kajing sya iben kajing sya parep
bat ka jing syak rai penrem bat ka ni ka jia hak di por ke bangi ngi im nang persyang ke ban im hok bat ban ya hok bat man le hok ka ba mi kalong bangi hap ya ka ban syak ya ka ni ka ding pna ba ka jing le ka chongka om yo ya precision ngi yo ya ka ni ka jing penrem bat ngi yo ka jing syak kentho ngi yo ka jing syak iben na ki paralok na ka yin bat wat na ka rihi nu samla unjin da keli jing keli la di dang don kamshu bangandang syani hau ni ublei jong ki Israel ubasha bon dia no yang ban thap yang ka liulap da ki men ki jonga hatu dang don kamu ban syani hau ni ublei ubasha bakan ki jing bom hok la ni ki injustice kan job yang hakaba layalam yo syaka yin bendi halor ka jing keno bom hok bar kita ki kenro jung kita ka yin bendi kila banlong kila penrem yo ya ka jing im hok ka jung bar ka jing syania ka jung hau play nai ka basutenat kalong bau ni samla ka kumpau ni tin ka jung play ujit ya ka ban syania la jeliu ka liulap bathep kimen la krau ka lawarding bala bread dalagi jong kimen nai wong ajit ya ka ban syania la la syarai pharap bala thep aka yeng bendi bala ker borok saudong na jing do jing kermen nai wong ajit ya ka ban syania badaka ya ka badiang hun ka tin ka jong ublai ka yathu bau blai ula play ki lat bagelenti ula ayu ka jing start ka jing sempang ka balong ka jing kerku ya kari Egypt ka bangi barok ngi latip bat ka mi nang ta ka long balengba ka jing start ka bau blai ula ai ha bau ula ai ka jing batai ka ba janai ka ba dei ka ba ki wei pa ki start kim la ban ayu sim paro la pelaj em ya kari Egypt naga ta ka jing yap ka nem sniu bat ka mi nang ta ka long ba u blai ula pendon burom yau tau banut ya ka ban syania hau baka jingkot ya ki kon samla kalong kaspa kala ban ong syania hanga kaburom jong ni pertai baka bor joka kala ban ong syania hanga baki jingi tenat ki jong ka barok henrei kini barok ke history jong pertai kan yathu kabor ka bau sudam mesin ubat ngila banong nom don syu menu bala ban penki yewu henrei ka ya ka poi buhap ban yap ka jing yap ka baca buram om tang mau ngia i ki wei uri kraw hadien jogi wei pat ki riu kraw ki balong ki diktator ki bong om don syu bala ban kata iki em maka bor ka buram henrei ka ayom ka poi bagi yap apa dengan jing ja buram kita ki riu paunam laglong Elvis Presley lagalong Michael Jackson ubakat ka baki kita galong ksiar ki bagi samla barok ke mani play ki henrei kita ka nam ban ka burom nga baki don ha baki yai lengba ka jing tenju lengba ka lat ka jing im ka joki kim sem la ya ka ban pen im ya ki yam hap deng ka jing pai do nut ka bor ka nam ban ka burom kim la ya ka ban perlai im ya ki kita ki balong ki hero ki jongpi kita ke balong ki idol ke jong pi asla chongan ni ka perthai kin omla ban perlaj im ya pi haba pin yai lengba chong ka lawarding ke jing im ke jong pol bagan ke tin ke jong play ke challenge pi ba pin jit ya ga ban syania how cres bat ke jing kular ke jong u kalong Jeremiah kunda karwai bangadon ke plan ke babha ke plan ke bajanai naga benta jongpi baraka ya ka badiang hun utrai unsa ai kumbalo ai Joseph un ai hapiru nganyau dau thala yaki ai baro tangman yo ban itu yo utrai jengi Jesus tungin i ya udah dok nut ke jongi baro tungin nut ban len ladi ba ring kena bat buat ya u wat apdeng ini challenges bat ban syania how cres kumbau Joseph urjit ya kaban syania nam ta ko burom ga jong blai amen
Kublai Shibun App Store ya ki kubor ki bapila pensngeo pedeng jungi kum kasinat isngeu thu ba hidon pedeng kejing pun kam kum principal jong keja RTC ndai pila pelaj dengan ke por ke bakordor bani don kat lembat ngi kum kejing sesamba sinat ki kubor ki bapila pensngeo ila long sha kejing ker khu yingi iwei pa iwei kat ki bayo sngeo hakan ke sngi Iduai boleh nak kerkui ke pasal im jung pi, bat unang penan kamru aki wei pat ki benta ki boleh iman ban penan kam ia ke jengem ke jeng sekri ke jung pi, akan ke por ini yo sengau ke jeng pen bena nagaliang jong ke jeng sesama sinat pat nagaliang jong balang. Reverend Sherman, kini kilong kijing penbena naga jing seng samla sinat. Kebenengkong ngi penpau kajing sengungu bala dan biang iwe ikong bedai naga balang Presbyterian Sidli nong stoin ibam syem lakwa ban penpau ya ke kerteng kajung i kabai ila I donation nak aban taki kam jong kejing seng samla sinat sihajar tengka kabar kalis jong kejing seng samla KJP sinat sepni kaba arpusan kanlong hakabalang Presbyterian iam like se Presbyteri hakiterik arpun riu hadu arpu pra Februari arhajar arpu nyau Kabalai ke tim jong ke yut sendi arhajar arpun riu ke ong sumar yo pilong ke syarak balatam. La persyong norim na ke gospel Lukas ke lenong ke bapra bat ke dekat ke bakan riu. Ngau ke jinseng KJP sinat sepngi ke ba arpusau Kanlong hakabalang Presbyterian Rangsken mau pelang Presbyteri hakiterik san haduk pra umat arhajar arpun riu kinong kren hagas ngi utrai kilong kumni hagapor sipau siteng AM nongkren Reverend WP Marbanyang badagapor sibaje siteng PM nongkren Reverend BR Pamsyong badagapor nyau beje PM subjek balang kabaong katong yaki Kristan hapdeng kisngi kiba iduk jengkermen nongkren Reverend Bestar Lundok kajing seng samla KJP Assembly kaba khatar kanlong hakabalang Presbyterian sok kempor syangpung Presbyteri KJP Sinat mingi hakiterik sipau haduk khatar April arhajar arpun riu kinong kren ke sni utrai kilong kumni hakapor sipau siteng AM Reverend KS Shella badagapor sibaji siteng PM Reverend JS Thongni badagapor riu siteng PM subjek jingseng samlai KJP Assembly kabaong penskem yaladi ha ka jing penim nongkren Reverend FS Rembai kaban riu kajing seng 46 Biennial General Assembly PCI kanlong hagabalang Presbyterian Putmuri KJP Sinat sepngi hakiterik arpu prau April hadu lai terik umat lai terik Mei arhajar arpun riu kinong kren negasi utrai kilong hagapor suposteng AM Reverend LS Nong Plang hagapor sibaji steng PM Reverend DC Haya badagapor nyau PM
kadon ka valedictory address the outgoing moderator. Ka program jingseng patba ka bakhadu jong kani ke jingseng samla sinat kalong kumni. Nadu ko por san siteng hadu nriu baji janmir jirwari Bible banilam daga standing koya Jakrem Podjaut Presbytery. Ko por nriu hadu pra-PM jingseng patba nong yalam jingruai bat nong tem daga jingseng samla mau kerwat Presbytery. Yoban pulis dang baduai imestar RR Dausau. Yoban pediang gijing aingu koya kebaningkong naga standing koya nong sendri Presbytery, baar naga standing koya Shela Presbytery, balai naga standing koya Jakrem Podjaut Presbytery. Ka subjek ki samla Kristan bat ki bor jing pensepting jong ka percay. Nong keren Reverend Dilenda. Jing keren ai kublay naga jingeseng samla sinat du chairman naga balang temen besan bidi lauriniang jing penbana naga jingeseng samla sinat bat naga balang jing penwai kublai shibun. Reverend Chairman Kidan Keji Petip Berengkam nak kaliang juga balang. Meningkong kalau ka jeseng paiba ka bakhadu jong ka jes samla KGP senat sep ngi ka bar pesau kan long hang nia pandal. Ka ba pat kalong ba ngimla kam na panpau kum ka balang Presiden Pusayang ya ka jiron kat ka jong bleu ha ka baru lasak skor ka jinduai jongi ba ulah kerkhu yang kebalang ba kasendot kelayo pendep hikam baro naduk kasitok ding bat haduk ka kapul menta ka ba ulah ai hangi kan kamar yang kebebit bebiang bamangi perabangit inyo ba syakri alduj yu turai par unong PMBA jongi uji sukres kawai pat kaya ala ke jepetip kolong ba Nakaliang jongi ka kabalang nyemla kem da ai kublai krepang. Ya ka sarkar Meghalaya hapo ka leadership jong Shri Konat ke sangma bolong honorable chief minister jong ka government of Meghalaya. Oi kumju ru ya deputy chief minister president dan song body ban in charge ya ka public work departments ka buildings. Bakaya jikublai ke jing kebalang kolong kerpang ya Isrimat Bak Lengdo bolong local MLA jong kemairang konstitusi bat haju kepo bolong Minister of Powers jong government of Meghalaya bat ser ngi penpau sungu ke kerpang nom ta jong pi ba kapor ke bang lai pen kre ya kani kesenot nduk kesendam RPR ke ba khatdu jong menai jong senam RPR Ngelayo ban yang kendu bat i kumba sausin. Ngelayo ban syong ke meeting. Bat ngelayo ban perkat ke baro. Hak bai dai ba jeg khre jongi ya kan kesenot. Bolong hang nia puput sanyang. Ser kudu sibun namenta ka jeng tristom jepi ban penbiang ya jeng baro ba dai ba kan ka jeseng sinot. Tingem la ru khem pen pau ka songu ya I Madam E. Harper, belong I Deputy Commissioner jongka Eastern West Kasihil District, Government of Meghalaya, lengba I Sir E. Nongbri, I Belatau ya ka Coordination Committee. Hakaba hakani komiti ngilayo ban lumban lang ya ki officers baro jongka district, ban pangilayo ban plan ya ki ai baro la kalong hakalenti kesengkian, haka power of electricity la ta ka umbam ko umdi. Dia akan ikut meeting ru ngilayo ban penbit penbiang IKI baru berengkam haji dari kejing penbiang jongi kebalang yang akan ikut senot. Dia perwabi kejing wan jong akan ikut senot akan ikut kebalang jongi kebang aku ban ong komen hani kepol kolong ba kalong kut sedan ba. Berkata kolong ba kan ikut senot kebawan akan ikut kebalang jongi kan yang isakan mau
Halo konong rim ba ucalman jong kani kesinot udi pusto nong bri. Nong keren ru pusto nong bri bat pusto ni syar ru udi pusto nong bri. Malaysia kani kan sat ikut hak kesinot hak kipo kebersawan. Te kawai pat kaba ngi penpau kesungu ya kesalka bikhalaya. Kumbala omentan baling baca kejuan kini senot nyayo laiter li kisrok ke bertemai. Ban poi sekni ka balang kejongi bat cari kisong jongi. Nalor ka existing road ke bala don lupa. Nyayo ya ka umdi umbam ka biang. Bakham tam ya kani ka power of electricity. Kemanganakan mau biang-biang bangla tra Islam hang ni ka jaka. Si pos nem menchua ngai thui phi ba ka light bun ka balip ni ka ba me. Handai mentang nyayo ya ka light 24/7. Thank you sir. Ayo kata. Te kejung kublai jongi nakaliang kabalang ru ban ai kublai kerpang ya kini ki officers jongka Eastern West Kazil District Government Kerja bateng nakaliang jonga komposer ni charge ngala subit bah bateng tang pos public statement mit ru kenang pun ki ban review iki kam baru bedi bakali jepriang sinot la kalongi sir Mebon dingdo Sir Elmer Thong, Sir Inong Bri, bat kiwi pat ki officer. Ki banga yo penyekedai bat ki nak pos support. Hak jadi bat je berkhidmat jangi senat nomor bagi dan peleng jong siap tiang nomor ba kani kabalang jangi kamnadi kabalang kabahek kalau kabarit. Tenengi ya pan penjang ni serang senat. Please sir, nam ta ka jerkat fi. Ting aku beliru ya Mr. Inong Rang, belong MDC jong kani kamarang konstitusi. Ini ru ilah nok senyang lem bat ngi kum kabalang. Hakai dai bat kani kaji perjang jongi ya kani kasinot. Tewoi ngamla ban jer keterut ya baro ting sukumen sibun bahak di jan miet ru. Ngidon hapreng jongi ya Sir Remington Tongkar belong i advisor jongka social welfare jongka government Himbikhaya. Kubi sibun sa nam ta kajon kat piru kalau kaji kurku ngi kabalang. Ting ai kubleiru ya baro Kiblai simenta kini jeseng daduk ke maunai perstri ke Christian Bor bat mensim ngi ke balang ban priang ini kesinot ke bar pusau ke wolong hani ke balang jongi. Tihan ke por ya ke bleiru ya kiwei pat ki departemen kamtam ya ka medical camp ke ba nakaliang ka Mairang district di Labu hang ni bat ngilayo ban perengkam ya kani kamdel kam no kani ke balang jongi. Di kebanginan man ong ni kepor kalong ba ngikir pat nama kata kum kebalang ya ki nongkit kam jong kaji 19 sinot ki nongkit kam jong ka sinot ki ex chairman jong ka sinot jeseng 19 sinot ya ki ex moderator nangta ya ki invitees baro ki ba lawan hang kepor batang kesikuai ke di jeseng nak kaliang jingkir balang ngila pengkrek ya ke dina kum kadak jong jiburom ya pi baro tingila pengkrek ke dina nam ta jong pi hang te po upa primary school ti ngir pat pi baro ngini lang hang te ban ya sementara ke jembam ke bangi ke balang ngila pengkrek so bah please accept ikani mo to ti nang ta ngi dan mat ongkum ni nam ta ki pai bak baro ke wan sin jeseng kalong ba hadin melawai kenjeseng ngakerpat ya pi barok berbangai perbuan sin ke jeseng ba shua bali phai no nang ni ti sobha ban pai bhai kitiar kita ke jong pi ba khanang ba kanum pistomi ke balang ban penpoi pat chapi ti ka ba arpat kalong ba kani ka srok jongi kalong ka bakhim kamnadi ka ba he ti sobha ban nom ya kerki bawa ke dantang 6 km nang ni Syaka National Highway ti ya ski mo bandom don ka traffic jam pilap mani phai dan keluar sel jogi kesem jong pi ti ka banginan man ong khat duru kalong ba ngi kerpan ya ki pastor jo ka pestri ru kin ya don kat bat ka dinner ka ba ngi ka balang la pengkrek nang tai Reverend Lendas Im Reverend Dr. BL Nongbri ba kom jo ru ya Reverend Dileng do ibasakan sibet ha ka jeseng mamit ti ka ba khat e kalong ba hadian merawai jeseng seketi jong kebalang udan ban pentip abai dai baki kuayar baro kibra ai jarwai ke bastunan han kapor
di udon man penbet na man ta jongki banyalam ya ki si yang kisam do ki perbaik ki jongi reban seman kan yang kolongka jebetim na kan yang jokabala bisibu Rasa akan mau itu kijing penbenah naka sinot pan naka liang jangka balang. Ila poi sekabakut jangka naka jing sekri ke jongi akan naka no pai singi. Sachi sen pun pau ke jing ai kublai ya barok kinai simbenta. Ibala penbit penbiang ya akan naka jing sekri lang ke jongi ha akan ke jing seng. Ini ya waino ya ke jing sekri ke jongi de ke jing ruai kan nambar ke saus pa saupusan. Raden kan ke jing ruai ngis ngau burom sikadai ya ke jing don rengkat moderator kesenat sep ngi jongi Reverend Eldinong Sej in sepelat jongi de ke jing kerkubat penwai ya ke jing seng. Lam yang aturai Jehovah pilgrim lengba kapertai. Nga telot mameto aibor tin yang ada ketis nei kat bangai im the athe lejing ai baro ki khot jing ruai kan mar bo saus pa sausan Lam yang atrai Jehovah Pilgrim leng baka pertei nangat Lord mamito aibor din yana dagdisnei God pangaim te ate Donya why kajing ai kajong Jesus Christ about right kajing eat ba kabam juga lah kajong play bau kapa kajing iso eslok kajing syai bor ba kajing yayalam kajong mensi mako atro ai ning jikerku kijame idap yai slerengkat bani iwei pa iwei Yok bentani ding syakri ni klimat. Ding kakak kubor kebim. Basri jami la bersum ding jangi.
Oh, ini kijuk ini kerku mamian boleh kijame. Kin ye dap ye slay bek loren kat bek tu baro. Bengek bek sekri bek bek jame. Hang ni wat sedang telak pertehi. Minta padu halakarta. Ah.